Daniel kalanong gabasan kakti ublay ha kakenro kadkat kabankong kaong bau Belshazzar usim la thau ye ka jingkhwai bukraw ye ki shejar na ki rangba jong-u Belshazzar ka yesrim ye ka kerteng u Daniel balaai ha kari Babylon Belte Shazar laong bau new usim ula wanlam ye kita ki kyuk siar kyurupa ye ki ba u Nebukadnezar ukpa jong-u lala shim na ka temple ka ba ha Jerusalem. Akwa ban batay ba okupa jong u Belshazzar u de u Nabonidus u Nebukadnezar u la ban long upa i jong u. Kadukhat ka baar ka batay ba lawan shim lawan lam ye ta kikyu. Hoy ha kitab u Daniel kalanong ban kong kadukhat ka baar kay thu bu sim Nebukadnezar la job thma yu sim Juda u Jehoiakim But shibanta na kita kikyu kipliang na kaying ka jongblay ka temple ka ba ha Jerusalem. Ula rano i kita siya kari shinar kari Babylon. Siya kaying ublay jong u berutaw ublay jong sim Nebukadnezar uday u Marduk. Daniel kalanong kabasan kadukhat kabalay berkabasaw. Uniw sim Belshazzar ula penun kambaklay kita kikyu kusir. But dakini ula yadi wan bat kita ki tengah jong u bat ki tengah clear jong u bat ki laya ro ya kita ki blay jong ki kadakhat kebasan kaong hakatahi kapor kila mi pau ki shinri akti brio bat kila tho marpasha kakti penyang syarak halor ka astor ka kenro ka yeng usim usim mulai i kata ka benta kakti ka ba la tho kadakhat keban rio kaong usim ula kelabak la pen kuslai ya u ula kenyu haduk kata-kata kadkhat kabanyo usim upertajam ban walam hapo ya kinong le bertong ki khaldi kinong kranshwar ki rustat baro jong kari Babylon bat uda airu ya kajing pembena ba uno bala ban puli ya kani kajing tho balar ban batai on sa ya u ya kata ka busket kanam bat kata kalong ki jan basau thu o kunjri kser hakarandang jong u bat unyo long ru unosan syar o balai ha ka hima kadukhat bapra bat bakhandai kai thu bakini ki rustat jong kari Babylon kim shemlala ban puli ne batai hadu bausim udah kuslai hadu kata-kata kadukhat ka bashpol kaong palawan kasim kani kasim kade ka kemi jong sim Belshazzar ka bakateng kani Docres katkom ka jingmatai unang tho history bapaw ka Greek o Herodotus kani kasim kaong kosim to im halakata wat ai baka jing perkhat jong mi kit kuslai yami lemni wat ai baka khmat jong mi kan kala kadkhat bakhat wei kabatai baudon ubrio uba don ka mensim jong kita ki blay bukhu kum ka jing start ki blay la shem ha u kaya thu bos im Nebukadnezar la penlong rangba yau halor ki rustat baro kadkhat ka bakhat ar kay thu baka kerteng ka jong u kalong u Daniel bat kalak kentu yau bade ban khot yau Daniel ba un pen i ya kata ka jing batai ha kadkhat bakhalai hadu ka bakhasan labu jingkemau palawan lam yau Daniel hakmat usim parusim ulakli yau Daniel bat ulai thuru yak ka belajar syapang ka jing tho ha ka kanro ba omdan bala ban puli ne ban batai kadkhat bakhan rio news im uang henry ngalay sngo shapang jomi ba mela ban batai ya kijing batai ban pensyai ya kijing mental ada mela ban puli ya kata kijing tho ban pentip hanga ya kijing batai jongka ulaong ba usai ya kata ka busket lani kanam kadkhat ka ba khanyo kai thu ba u Daniel shem la tre ye kita ke jing ai lani ye kita ke baro ki baus ula trua bar udoong but ai ya kinong jomi ha weipat henrengan puli haus ye kata ke jing tho pangan pentip ha u ya ka jing batai kadkhat ka bakhat pra hadu atway u Daniel ui thu khana shapang Nebukadnezar ba kumno ubleu la sempat ya u bat ba ubleu la penret ya u namar ka jing sorong bat kadkhat ka bapar udoong bat mi ukhun jong u ko Belshazzar mem shem la penret yala kadonot la mel atip yakani baro kadkhat ka baplai
Daniel uang Henry melakukan tiu yala di Persya ya utrai kemeneng mi yaro ikta kiblay bat uang susu baru blay ubah kakti jong u ka jingring musim jong me kadon bat ubah kilenti jong me barok kilong ki jong u mem shem la penun borom kadkhat apsa opsan Daniel ubatai ya kata kajing tho ka baong kumni many tekel o parsin kabamut many ublay ulakhen ya ka hima jomi bat ulap nuai yaka tekel la tho yami hakitarajur balashem bami duna Paris la penbata ya ka hima jomi bal IT yaka hakimet bal haki Persya kadkhat apunriu hadu apupra kay kabalaja kadkhat laipoi hakatahi kamit la penyap ya ubel syasar usim ki khaldi baru Darius unongmet ulayo ya kata kahima kalong ka khubor kabapla to ai bo blay unkurku ya phi baro